hakaban ko nga ay kulay fi baro ki pro ki jonga ki ba page kene ke video ke jonga ba pin soba ban share like ba subscribe ya kene ka channel ke jonga da ka ba pin press ya ka bell icon da ka mutapat ki video ki bangan supply kemudian ngani keren kene ka menta kene ka menta ba menta kalong ba ada ka message phang gitu ki samla ki balai pulai sabari kamtam sha ki jaka ki babun hakiliang ban ka ba kamtam kalong ba ki badai ki ba pulai apo Bangalore te bapli ngai bagi samla jongi kila nok musim bah lor gane ke jingjia kerum keram apo ka rikesi ke jongi rei kane kawe ngai musim pi ba pin sobha ba pin nom so ba pin long slur ba pin long kibrik balong adakar habro kiliang naga benta ba pin wanra ya ka burom ka akor naga benta kari bat ka jela ka jongi khamtam ya ka yeng ka sem ka jong pi hi ya ki baila perlut ya ka spa ka hajar naga benta ka jong pi ki khun ba pin lek pulai syakte ki jaka ti perlok ye kene ngapa sepi ba pinlong tibru ki bachelor pinlong tibru ki ba amde ba pindu musim halor kene ka beta ka balong kerum keram kumbang ladap ong mene ti pi chibun ki samla ki jungi menta ki haba kilej pulai sabari ki lej hakno kuno benta haba kilej kabari ki ladon chibun kum ki samla ki bala wanra ya ka burom ya ka ri ba ya ka bedriu jungi ya ka jela ka jungi kum ka jingi le boxing kum ka jingi le football ki player ka jungi baro ki la wanra nam wanra burom ya ka jela ka jungi te kum juru ngakarpa ya pi ki samla ki jungi ba pinum du musim ba pinum suwa wae halor kan ketrum keram jungi po ka jela tang na iwe dawi berit reba ngai musim pi ba pinlong slur ba pinlong klan ke jumur ke jung perkhat ba pi om syamla keno aha kono ko benta ya ke jinglong ke jung pi ki nong pule ki nong lej bela ki nong namar ngatip ba kibun ki sam para samla ki jungi ki balai sya ki we ki jaka laj na ya ka jela ke jungi ngate ba ki don sibun te kene ke message sya pi ki khun samla jong ka briu hunyo trap jong ka jela ke jungi ya ke ba philej pule ne la philej bela ne la philej hakene kino ki kambro ba philong bru ki balong slur philong bru ki balong adkar philong bru ki ba phinwan ra burom akor ya ka ri ya ka jela ka jungi ya kene nga ai musim sepi bro ba phin priang ya kene ke jing ai musim ke junga ba long slur long klan ha bro kiliang nagam ta ka jungpi nganget ba sin ke sngi phin sawara burom ya ka jela ka jungi kum ke ba ngi bat ka jing resem ke jungpi ni kimilenti ba phin wara ya ka buram pa akor ke jungpi bat ya ka jinang ke jing start ke jungpi te keniat ha koi kaliang ngakwa ban keren bia kene kapor kolong ba kene kalong kum ka dak ke jing kersuthia ya ka ri ba ya ka jat beri ke jungi ke ba na kapor andre om banga keno ne ngan thau ya no ya kene ke jing keren ke junga ha kene klimat mutah andre ba kene kalong kum ka dak ke jing kersuthia kum ka dak ke jing kersuthia ka bamut ba ngai i dang hakini kisngi ila tip ba hakini kisngi ba la lain ngayu i haki social media ngayu i leng ba ki news per ba kane kasngi kum ka good friday lene ka ki sngi ka tu ka sngi shat sup musim ka jungi ki khun kasi khara ken ka niam trai ka jungi na po ka jela ka jungi te pedeng ke jing rakhi ya kane ki kristan ki rakhi ta ka good friday but ha ka friday but ki niam trai ki jungi ki rakhi ha ka shat sup musim te pedeng kane pedeng i ba ki don pat ki i bar jela lane ki kenja da ki we ki niam ki ba long shit niam ti kila pen ibor kila pen i kata kadak ka jing hala lane ka jing kabor ka jungki ba kinya ja surok da ka jing hala ba kinya ja surok da ka rali ba kinya ja pen kawe ya kila ma ka jungki da ka jing perta ka ba jam ha ka sur ka jungki te hato kane pajba kum ki parari hamtam ya ki samla ki rang ba jungi ki badon ka da ka jing kit khri ya ka ri ber ka jaj benriu hato kane ka dene em ka benta ba ka jela ka jungi ka telot bor leng ba ka jing telot bor jong ka jela ka jungi ngangej ba kini ki bro ki bar jela lane ki ki jej benriu ki la ben ibor ya kata ka bor ka jongki tela takat ne ka jing telot bor jong ka jela sorkar jela jungi ka bamut ba ka ab jing ma yang si spa sya nang ne sikaman
Masuk bakane kejeng pen ibor ke jongki bakin yat rali bakin hala bakin pen ya kata ka bor ke jongki baki lek kum baki lek nen kasngi ka good friday berkasngi siap sup musim kalau ka re kata kejeng pen ibor ke jongki leng ba kejeng pen ibor ke jongki nganget ba ka abjing ma ya kari bat ka jaj benriu ke jongi kari berkajat benriu ke jongi menta ka don kejeng leng a jo ka musim kejeng leng a kejeng pisah ndak ka menta kumnu mansna ya kilat kejeng yeda ya ki an baper henrei pause kini ki an kini ki jing perkat ki jongi ki pajba ki klem don hadu menta kita ki an ki bakpura banyada nak menta kejeng warung rong kertap jong ki we ki jaj benriu jelang ba kejeng duna jong kini ki an baka sorkar ka klem la mansna kita ki an ki babyang ki bapura banyada ya ka briu hunyo trep mentang ai ba kila sedang pen ibor kini ki barjalang la bonono dikene kalong ka ke bama nak menta ka rikasi ke jongi atau ngi kum ki kun senrang ki bakit ia kata kalengkor jong kajing perkat ban yada ya kari berkejat benriu atau ka ktane ami ka mesin ke jongi nganget iwe irang ba isamla kentai senrang ki badon kajing ik nak menta ka ri lejong nganget ka don kajing kta ka mesin teka ka sorkar bukan le ka yangi bangin le nak menta ban yada ya kari berkejat benriu lejong apa mentah bangi kalong ba kane ke jaj berujung ikla don hatmir jong karyan sabangin hap dangila hap ya nak de karyan ngangej ba ngilaja ke jaj berujung ngak uwe kum uru samlarang ba uba don ke jikit klik na menta ke jing je kari ber ke jaj berujung ngasngo ba kane kalong ka bakya hakam sim kujunga kerkta sisa bangi bakini ki we ki barjala kila sedang mat pen ibor da ke jing yelek persyak ka jungki leng ba kini ki jing yaj ha kiniam kane kadai tang ke jing kersutia nang menta ki ba je kari bat ke jaj benreu kasong hangi bangen jit ye ki nong mikmat ye ki breu ki bala ban snai ka ai ngilajit ya ki breu ki bangi sanya ngilajit ya ki breu ba ni ide bakila ban snaya ka an ka kanun ka ban yada ya ka ri ka jat ka breu ka jungi re pause kini bro ki klemlong hadu menta ki klemlong hadu menta ki we pat ki jat breu kinang yo bor na ka por sekpor kinang yo bor na ka por sekpor te kane ngaong bat nga kersiu lengba ka jing kersiu junga ubaret banga kersiu thia ya ki samla ya ki rangba ya ki bardon ka musim ijri badon ka musim ijri banyada ya ka kenda ka siap banyada ya ka ri banyada ya ka briu ni trap banyada ya ka jela ka jungi tangkan ka message nga aisha phi boro ki blog ki junga ki bapej ha ka por ya ka video junga ka clip mat ngat kersutia naka por sekpor ka jing kersutia kadon kam yangi lengba kini ki ki jing ma ki bala ak yangi hangle hakamat naga mata kari bat ka jaj berleu ku jungi ngasania nginget ki boro kilong ki jing chania ki ba khamkor kadai satang hakinong yalam seng balang ki baju penpau ya ki isu nak kapor ya ki jing yada ya ki jing yada ya ka jat benriu ke jungi ngadang ai ke jing sania haki bat ngadang sepat nak ka benta ke jungi lada klem kini ki seng balang ngala ban ongno kane ke jat benriu jungi menta tip kala longkum no nadu kita ki por ki babek ni pali ngangam pad yu ya kita ki por renganget leng bajong ka jingdon jong kini ki seng balang ki ada si spasha ya ka briu nyutra de mentang kersu saya pi ya pi yang bangindon ka jingkit kli dalade yelade dalajong ya ka rilajong bangindon ka jingkit kli bankit ban pa ban yada ya kari na ka menta
kalong din na benta ka bansawan na ka benta ki khun ki kiti ki jungi na ka benta ki kur ki jaj na ka benta ka bri nyur tre barok kowe tangkini ki jing kersu ki junga ki beren ngangai ba pin pediang bato pediang namar ba ka umsaw manta kelajan harendang sakat nusu bangin sangam jelop no na kane ka bri nyur tre perjong ka ba i e ki jungi kublai shibun kublai sejaru